Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka Khasi Tarka channel. Te mynta sngi ngin ïa shet noh une u tomato pasta bad u chicken chilli balls. Ai shi shamoit une u vinegar, une u soya sauce pat ar shamoit. Une pat u dei u tomato ketchup shi shamoit, sa khleh bha kine baroh khoit, sa buh noh shuwa ha side. Kane pat ka dei ka doh syiar kaba nga la dep shaiñ mo. Sa ber ka mluh, ai lang bad une u sohmarit. Ai kawei ka pylleng. Sa khleh bha haduh ba kan da lah milai bha kine ki jingber baroh. Te sa ai lang une u dei chicken cube. Da phi ai une chicken cube em, phi dei ban pynduna ïa ka mluh. Namar une u la don mluh lypa. Te kane ka la long. Ai lang bad une u sying bad u rynsun. Nga shu dung mynmala kumto, nga ma khlem pynni palat re. La dep nangta sa ïa shna une u ball. Ka size te sa ai beit barit barit kumne mo. La dep nangta pat ngin sa ïa sdieh noh. Ha ka por ba ngi sdieh ngi dei ban king bha kumne, ïoh ka ing shapoh tang shiliang. Da ngi pynkhih kumne em kan ih bha baroh. Kane ka la long te ngin sa ïa weng noh. Ha katu kajuh ka karai hi nga la pynduna kum phniang, te nga la shu ot une u rynsun barit barit. Nga shu pynih mynmala mo une, ai lang bad u sying ruh, ym dei ban pyning. Tang shu la ih mynmala tu rynsun sying, sa thep noh une u piat ba ngi la dep piat kumne. Sa shu piat beit kumne, sa king shiphang, ai lang bad une u samken jhur ruh. Sa king tang shiphang, ym dei ban pynih ïa une u samken. La dep nangta pat ngin theh noh. Kane ka um nga la theh mo, to ka um soya ba la dep pynkhreh lypa. Une pat u dei u corn flour, nga ai shi shamoit, nga khleh lang bad ka um khyndiat. Ba ngin pynrben ïa kane ka gravy. Thep shuwa katu ka doh kaba ngi la dep pynkhreh, sa king shiphang kumne, kumba batai. Da phi kwah ban ai sad, phi lah ban ai sad, kane nga ai chilli flake khyndiat. Da phim kwah ban ai sad, nai ai ruh ka lah biang. Sa theh kane ka um corn flour kaba ngi la dep pynkhreh. Kane ruh ka la long. Ha u khiew pat nga dep pynthnam ka um, nga thep une u pasta. Sa ai mluh khyndiat, ai lang bad ka umphniang ruh khyndiat ba kan ym dam bit. Sa king haduh ba kan da la ih bha tu u pasta em, da u phi ih ba u la jem, sa weng noh, sa jan noh ne ka um baroh khoit. Mynta pat ngin shet ïa utu pasta. Nga la shim une u piat uwei uba heh, nga shu dung. Sa sdieh haduh ba kan da la kham kylla rong im to. Une pat u dei u sohsaw uba nga la dep grind. Artylli u sohsaw. Sohsaw wat ju ai khapnap re da phi shu shet khlem doh em. Ïa une u pasta ngi dei ban ai sohsaw kham bun hi. Une pat u dei u pizza seasoning. Ne phi lah ban ai u oregano ruh. Sa thep noh utu u pasta ba ngi la dep phon. Sa king bha haduh ba kan da la milai bha. Une pat u dei u Szechuan sauce. Da phim kwah ban ai ruh long hi, tang ba da ai u kham long sat. U best bha da bam ruh. Kane ka la long, nga la milai bha. Sa ber ka mluh bad u sohmarit ruh ai lang. Une u dei u chicken cube, da phi kwah ban ai ai, da phim kwah dam ai ruh ka biang hi. Sa khleh bha. Kane ka la long mo. Sa ïa pyrshang mo paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.